Kriang sobha nakabanta jong pi baro kinong pet yakani ka episode ka maningkong jong channel jongi The Light of the Gospel Television Network haka kerteng ka batyang tam ka jong tribe unong pen jongi u Jesus Christ ngaj bagaktin ka jong ublay ka bangin yo snow hagani ka por kana long ka jingker ku ya ka jong jongi baro pat ka kubor nakaktin ka jong ublay ka bangin yo snow hagani ka por kana long na Reverend Dr. B.R. Sokya. Ngai ngwe yo blay na ka benta ka ne ka por ka ba kordor ka ba ulaay yangi hakabangen yo yakaban shakri yo try hakane ka por ka ba kerpang bat ka ba kentang yakabala penbej da ka evangelism department jong ka balang leng ba ka program committee kabangin yo ban ya slog lang halor kane kapang ya kabakila ay kerteng kajing syai ka gospel kajing syai ka gospel ngadway ublay bagane ka kubor hakane ka por kanra hakito baro kibayo sngo ya kaktin ka jong ublay kabalong kajing syai jong ka gospel bat ngadway bahagane ka kalimat kat bangidang syashkor ya kaktin ka jongo playun pli ki khmat ki jongi bangin yoi ya ka bor bat ya ka dor jong ka gospel try unda kar khu yangi leng ba kaktin ka jongu ka bangin yo ya ka bangin ya pule hagane ka por ka bamenta kum ka nongrem jong ka jeng ya slok na kaktin ka jongu blay ka banga kwaban pule hagane ka por ka long na ka shiti ka jongu pol ka baar siya kinong korin ka lenong ka basaw ka dukot ka balay hadok ka banreyo banang tapat ngin puliru na ka gospel ka jong uyones. Ka lenong ka bapra bat ka dekat ka bakadar. Kiktin ki baong kumne. Henry lada ka long te balaka ya ka gospel jonge. Kalong balaka hakita ki bajot. Hakiba ublay jong ka nega pertay ulap penmadla no ya ka jengmut kita ki bomngai knang baka jeng syai ka gospel knang baka jeng syai ka gospel ka buramu kris ubalong ka dur ublay kanom teng syai haki namar ngim yalab yalade Henry yau Kristi su kumutrai keng Henry yalade hi ki syakri jong pi nakabentau Jesu nabau blay ula hukum ya ka jing syai ban syai no nakabadum ula pen syai haki donot ki jonge kenang ya ka ban pen syai ya ka jing dep kabur romu blay hakakmat u Jesu Christ nang tau Jesu hiu ong yakini ki kantin haka lenong ka bapra ka gospel Yohanes ka dekat ka bakadar onda kum tau Jesu ulaya to kanapat haki udang ngalong ujing syai jong ka percay tau bawan bod yang unom ya hakabadom Henry un yo kajeng syai jong kajengem to blayun dakar ku
Yaki kenten bala persat mensem. Nakakten ka jongublay. Kabanlong ka jengker kulang yang ibaro. Kibayos ngaw yagane ka kubor. Hagane ka por kabamanta. Ngapen pau ka jeng sngongu kabakraw na kabanta jong pi baro. Kibayos ngaw bat kibaya don bentalang. Hakini ki minute jong ka jeng syakri oblay. Bat ban ya penle jeng mudlang. Ban pai syaka jeng syai ka gospel. Lengba kini kidekot jong ka kten ka jong oblay. Ya kabangil la ya pule bat kabangin sayoro ya kaban ya pule lang haga negapor kabamanta. Hadin balas dang ya kabalang ka jongublay haga nekarri kabai ka jonge. Kinong yalam bat kilong pa jong kito kisngi haka balang. Haka jeng yalam ka jong sem bako jongublay. Kila sedang bat kila penmi ya kawai ka kot kubor ya ka bala ai kerteng ya ka jing syai ka gospel. Ya gani ka kot kubor la tip ya ka kum ka sentur jong ka balang ublay. Haka baka keren bat ka perta ya ki jing hi kai syong tenrai ki jongka. Kani ka kot kubor balai kerteng ke jing syai ke gospel. Kalau trei bor ba hakane ka spas nem balala. Kum ne ka evangelist. Haka jing yadei bat ki mensem bakodor. Ban penpai yaki haki kicat yung kading fna Calvary. Kani ka kot kubor kala trei ru. Kum kanong ya sloglem, counselor. Dakabakarong na way ubnay, siya way ubnay. Hakiba bon ba ki yeng Kristan. Jong gane kari ka jonge. Ya kabanay mensem, ya kituki ba no mensem. Bat ya kaban kli, ya kituki bala kelon haka jeng yaj lenti. Bat ka jeng yaj pilgrim ka jengem. Bahapedeng ki jing tanjo, hapedeng ki jing snausi, ken mat ya ka jing kemen, kabahau Yesus Kristus ubau trai jonge. Paul habau to haka siti jong syakinong koren kabaar, kalenong kabasau bat kadekot kabasau uong. Bau soitan uyale bantap no yakani ka jing syai jong ka gospel. Takaba penmadla no yaki jing mud jong kita ke bom ngai. Badu soitan ro boy bor. Ulai yale ban kang yakani ka jing syai. Kumta kenang baka jing syai ka gospel ka buramu Kris ubalong ka dorublay kanom tengsang haki poluong ro ba ublay ula hukum ya ka jing syai ka gospel ban syai no nakabadum kenang baka jing syai jong ka gospel kan pen syai ya ka jing tip ka buram ublay haka kemat u Yesus Kristus ubau trai jonge ubala yap haka ding pna Calvary. Kenang bangin sngau to ba ya kane ka jing mut ka jing syai ka gospel. Ka ba yang iya ka bangin sngau to ya kane ka kenten gospel. Haka kten krik kaktin tunrai jong ka testament batamai ki khot yaka ka evangelion kabamut ka khubor kababa kabakentup omtang
Yaki jing hikai jong Jisu bat yaki kampa ba pla ki ba ulale haka jing im ka jong men bau dang don haka ne ka patai. Henry ka gospel ka basisha ka deiking ha u Jisu bat ha u Jisu hi ubala aya la ka jong ka jing im naka benta jong kumba uyone suang lai kan reu na bau bleu la I kata ya ka percaya kat bau la ai tino ya la ukon bala kamar wei ru bangai hu nom chot sho henry un yo ka jingim pam jau kot ka jing yap bat ka jing mi pat ka jong utrai Jisu kalong ka gospel la ne ka khubor ba yang I ki bangai Day namar kani ka daw ken bo Paul wong ngam snole ran ya ka gospel lu Chris na bakalong ka borblay ya ka ban panim ya way po way umangay u jiu nang kong badu krikru kalong ka bor ka jongoblay the power of God. Today yakani ken ka gospel bangiday ban yalap hakaleng jong ka percay kumbau Jisu ula hukum haka gospel jong Matayos arpo pra ka lenong bat ka dekat ka bakat pra hadu ka barpo Paul wong kani ka gospel on day tang bakalawan haka bor in power Henry ka longro ka bor ka jong ublay the power of God. Kordet yang Paul wong ladangam yalap ya ka gospel. To ya kata haka juga shiti ka menengkong ka lenong ka bakandai ka dekat ka bakan riu. Daya kani ken ka gospel. Bangi day ban yalap bat ban yato haka percay baro kumbau Jisu ula hukum yangi banong toki yalap ya ka gospel haka lengjong ka percay dahik kai yaki bangai bat ban penbaptis yaki bangai haka kerteng ka jang ublay ukpa ublay ukon badu mensem bakoy bad hakme nga longrun kat lembat pihala kasngi hadu ka bawai no ka patay ngai day kani kabala penlong yaka evangelism department ban sedang yaka ne ka mission jong ka jingpen priang yaka gospel leng baka television Bat ki channel jongka nakaway kapor siya kaway kapor ya kabakila sedang hagane kasngi kabamenta kat bangadang penle jengmot iya ka vision bat ka mission jongka evangelism department haga jeng ya day bat kane ka TV program kapen kan mau yang ya ka jeng sedang jongka jeng ya lap gospel leng baka radio haka balang ka jong blay ha North America. Yagani ka vision jong ka radio ministry layo I ya ka dor ba ya ka bor jong ka da way ukon samla uba kerteng Richard Lee student jong ka Anderson University. Hadin baula ya share ya kane ka jing yo I ya kane ka vision. By the way, na ki pastor rangba jong ka balang. Uba ka kerteng jong kasa kan mau haka history jong ka balang. Reverend Dale Oldham. Daka jeng ya trey rengkat lang baduneu long pa ka balang. Rengkat lem baduneu samla. La translate ya gane ka vision into a reality. Haka bala ay kerteng. Hakitu kisni ya gane ka program bat ka team ka bawang a united church for a divided world. A united church for a divided world. Ka balang shitali haka pertay bom yatali. Ublay ula kerku yakane ka program jong ka balang
Hakabakani ka program kalakalalong katalong jingkerku. Jongka jing syai ka gospel. Ya kabalaay omtang hanod Amerika. Hinlay hakapertay barok kaway. Leng baki kentin baper. Jongka ne kapertay ka jongi. Kabakentop ro. Ya kari India. Baye jonge. Ngaduayo blay. Bagani ka vision bat ka mission jong ka evangelism department kan long ka jingkerku ya ki hajar ki mansim hakaleng ka pertay. Gumba kalalong ya ka radio ministry. Hanod America bat ki way de ki jaka. Kabenta ka baar. Ngakwa bangin pen kan mau batongin kan mau. Bahagani ka pertay ka badum. Ngilong ro kinong rajing syai jong ka gospel. Badu Jisu dala dehi wong ngalong ujing syai jong ka pertay. Badu tau bawan bod yang unom ya ka badum hinray un yo ka jing syai jong ka jingim. Daya kani ka jing syai jong ka gospel. Kabahau Jisu Kristu bautray. Kabangiday ban yato. Kabangiday ban perta. Kabangiday ban pa iya ka. Siya kaleng jong ka pertay. Kumbong unong ruay. Send the light, the blessed gospel light. Let it shine from shore to shore. Unong ruay siya mansim. Ubalamad daladehi. Yakador bat yakabor jong ka gospel. Ubalayoi yakajing syai ba pernai ka jongka. Wong yakini ki kentin. Hakasur jing ruai. Jing dom la pet la wan jing syai. Jisu ulong usngi pernai. Hajing syai ublay mensim jong akakemen kala syai far. Hajing syai ublay ngadon. Ha jing syai ublay. Baro ki balamat ya kani ka jingsyai ka gospel ka bahau Kris kimla lanoro ban syukun halade ban syusngab jar kalem da yato kalem da perta ban ay ya kani ka kubor ka babha syaki weipat syaki jaj menreu jong ka pertai ki badang don ha ka jing te ka jing kom bat ka jing penmadla ka jong usaitan. Hagi nakisi ki bakado. Haka jingjer si jong ki pap basyarkay jong ki nakisi ki bamenta. Usaitan ula tapen manla. Yaki khmat jong ki babon. Bakinom yo i yaka jingsyai ka gospel ka bateng shine nakading pna Calvary. Kaba u Jisu ulayap yapli namar jonga bat namar jongpi. Daya kani ka jingsyai ka gospel hau Kristen ba unong ya tulpa zegaria hakalanong ka bakat sao ka dekat ka banyo uong baka jingsyai hakapor janmit kan wan. Bat kani kajing syai, kadai, kani kajing syai, kabateng syang. Halor jong ulum Calvary, leng bau Yesus Kristus bau trai jong. Kabalai ngakwa ya kabangan syon haga nagapor kabamentakan diat kalong. Kajing kit kli kajong. Haga jing yadei, bat kajing syai ka gospel. Kajingkit kli kajongi marway bat ka balang hibaro kaway haka jing yadei bat ka jing pa ka jingra ka jing ya tolem bat ka jing ai ya ka jing syai ka gospel tang hapo ki sau kenro jong ka balang lang baki pulpit ki jongi hinray bangin ai ya ka hakaleng jong ka pertay bat ban
perta yagani ka khubor baba ka bangiong ka gospel don sibon ki bangila banle ki bangi day banle kum ki bangai haga jing ye day bat ka jing syai ka gospel nakabenta ka por ngakwa banai tang arteli ki bangila banle bat kita kilong kine kabanengkong kabangila banle bat ban shem ya ka jingkit kli kalong da kabangin ya ka jingshai ban nginim ka jingim kabalong ka jingshai uji suhi yangi ki bangai wong pilong ka jingshai jong ka pertai shem laong pi day ban long henry wong pilong ki jing shai jong ka patai ujisu tip baladang ila pediang yau ha ka donut ka jongi ubolong ujing shai jong ka patai ka jing shai u chris bat ka buram jongo kan reflect ha ka jing yai lenti ka jongi bat ha ka jingim ka jongi ka baman la ka sngi baka jingim jongi kan long gospel baka jing shai jong ka gospel bat ka buram jong ka kan teng shine ha ka personality ka jongi kan teng shine kan pau hakikten bat hakikam gi jongi ki ba man la gasngi ai ba ki breu kin yoi ya ka jing shai u chris hangi lane ya ka dur ka jongu Jesu hangi tongin ruai rengkat bat ki jing duai na do ka donut manong ai jing babreu Jesu oni hanga dur bas ngorit bat klem bat basisha ame man semu blay jing longjong atotrei hado jing babreu o Jesu on hanga ato ai bakane kanong ka jinduai jong ka evangelism department bat ka balang barokwe bat mangi kum ki Kristan ki balamat ya ka dor bat ya ka bor jong ka gospel don way missionary haka lengka mission kat bau dangya haka lenti ka bajengai marwai uya kendo ya unong la jeng la halanti badda kata ka jeng shirhem ban ya to ya ka khubor baba ya ka khubor ka gospel ula kli ya unong la jeng la ula juyo sngow nem ya ka gospel haka jengim ka jong une unong la jeng la ujuba buong ngampat juyos ngau sisin ro ya kata ke gospel badula keli uang kamud ayu kata bat ka kata ke gospel missionary da ka jing ngau shirhem ula batai ya ka dur jong ka gospel bashisha ula yato ya ka jing shai jong ka gospel ka babeno ya ka jing dum na ka jing im jong ki breu bat na ka pertai ka badum bat ulaya to ya ka bor jong ka gospel bat ya ka dor jong ka ba ki bangai ki balamat shisha ya ka ki kaladur na ka wai ka sngi sya ka wai ka sngi bune unong la jing la juong lada kalong kum tasar ngampat juyo sngow ya ka gospel tang mangalayo ya ka gospel ngayo ya ka gospel hakadur ka jong uneu Kristen upara marjan uba reflect ya kata ka kubor jong ka jingshai ka gospel haka jingim ka jongu
haka family ka jongo ngala yoi ka gospel hinre ngam shem patla yos ngo ya ka gospel para bangai bayi hau try Jesu bat ki lok baro ki bayo sngo ya ga nega khubor ha ga nega por ngi ki bala khot ya la de bangi long ki Christian ai bangin ai ya ga jing shai jong ka gospel da ka jing im ga jongi da ki kam ki jongi ha ka jing tray ga jongi ha ba mi shabar ha ba rung shapo ha ka Sunday ka Monday ha do Saturday kan reflect kan pau kata ka gospel ka jong Jesus Christ ubau try jongi yau bangi laman dala dehi ha ka jingim ka jongi ki bangai ki kam ki kren kam jam banya ki ktin bangin namlong ki Kristen ganam soitan kagam nalor ka jingim ka balong gospel bat baay ka jingshay jong Jesu ha ki brew bompat badiang yo ngidon ka benta banlej ay ka gospel ha ki to ki basa ha bandi ha ki to ki badang don ha ka jingdum ki bompat juyo i ya ka jingshay Calvary lane ya ka jingshay ka gospel ha ka jingim jongki Tekumta marway bat kum ka balang hi baro kaway ngiday ban pa yakinong perta yagane ka kubor baba kabang ikot yaka ka gospel kabadon ka jingshay haka bat bangin pa yagane ka jingshay hakeleng jong ri bat ka pertai kalong ka basisha bakum no keng kin ya khot kerpat ong upol yauta hau bau kim syam langai bat kum no de kin yo ngai hau ta syapang uba kim syam la yo sngo bat kum no de kin yo sngo klem uba yalap kum no ru de kin yo yalap lemda lapa yaki namar kata ngakot yaka evangelism department yaka balang barok away but yang iki riungay barok ki bayo sngo yaka neka kubor kababha jong ka gospel tongin ya yang talilang kaway ban pa ya ka jing shai jong ka gospel hakari ka ba e ka jong but haka pertai hi baro ko we tongin pa ya ka ne ka khubor ba ka gospel shaka pertai baro haswa ba u Jesu unwano haka buram ka ba kraw hakilo tongin pendon kam dakilat baro haga jing pertaya ka kubor ka babha batongin ra ya gani ka jing shai jong ka gospel man la ka singi marway haga jing im ka jongi bat kum ka palang baro ka way haga jing ya pilgrim ka jongka bakan ay ya gani ka jing shai jong ka gospel hakitu ki badang don haka jingdum batap dau soitan ka pop bat ka pertai jong kine kisngi ki bakhado banlay ban ya tho ya ka ne ka khubor babha ya ka jing shai jong ka gospel hakine kisngi ki bakhado haswa ya ka bautra un sa wanno haka buram ka bakraw ngakentu ya ka balang hagin kisngi bat yang ibaro ki bangai bangin pa ya ka ne ka khubor dakilat baro bak om dai chang kijing ya perta
But ban ai, yaki sermon babang haki pulpit jong ka balang. Hinray bangin mi syabar jong ka. Ban ra yakani ka jinsay, kum ki torch bearer. Haka percay ka badum. Bat ban pendon kam, yaki lad baro. Bat yaki platform ki bafer. Ka ba kentob ro. Yaki teknologi jong kini kisngi. Bat ngangej bau bleun kerku. Yaki evangelism department bat yaka balang hi paro ka way. Yaka bangin yo ban pendon kam. Ya kini kilat kilanti jong ki teknologi ban sam ya ka khubor babha jong ka gospel. Bat ublay un kerku yangi habang ile kumta. Bat un long rengkat lembat ngiro kumbaula kular hakme ngalong rengkat lembat pi hala kesengi hadu ka bawaino kane ka pertai. Amen. Jing shai jan mit ka shai pernai jing dom lawai menta buram jong ka seon ba briu hajar ki kren menta ublay ala ki briu ulum menta balong ka menta kamet ukris bantay balang ublay to yeng to roi to kwen ting shan to ko buram pernai ka bleng to kwen nong ap lang rod uwan ki khol ublay baro menta ban lom banta Bible kalong ka anjing Chris ulong utrai baro ringkat hakmat jong ngip dan kiklin bu ai hang talawai ken rat berthei kirul ubriu ngim dem hin rei baro haka jing it you play ngi ngu ngi dem men sim jat nyam na ngi la do baro men ta la wai jing long riu khoi bat khôn u play ya ngi han ni la ai baro ki blasius padas nam ngio ban ya so lang donut ba it ka bon u blay baro ki ak dop lang balang u blay tu yeng tu rai tu men tình sanh pernai ka bleng tuk men tu wai nong
Giraban Rayaro Namar Kajing Shisha Namar Ngisgo Giktin Jong Me Kren Hagi Menta Hamon Jong Me Da Kajing Men Baro Ni Ai Dilot Atraya Mingi Ai Buram Menta Shabam Jukut Atraya Mingi Ai Buram Menta Shabam Jukut Balang Ublay Tu Yeng Tu Rai Tu Kmen Ting Shan Tu Ko Buram Pernai Kabning Tu Kmen Tu Rai Nong Ablang Broad Uwan Ki Kun Ublay Baro Menta Balum Banta Ngej ba pila yo ban mat I ki jingger ku try lingba kani ka kubor. Nagabanta ki jingduai ba ka jinslok ka ba kerpang. Pila wan phone ha kini ki number ba pau ha ka screen. Ni kloy ba nya slok ba panduai nagabanta jongpi. Ti hadu ba ngi ya syampat plain kurku nagabanta ka borom jongu. Amen.